Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Uwei u nongbylla uba dang 27 snem ka rta na ka shnong Musniang, kaba don ha Khliehriat, East Jaintia Hills District, ïa uba la tip kyrteng kum u Bah Sis Wilfor Dkhar, uba la mynsaw jur na ki bynta jong ka kjat kamon, hadien ba u la hap ha kawei ka thliew tih dewïong ha u bnai Jymmang 2019, kaba don ha Lad Rymbai. U la pan jingïarap na ka sorkar jylla ban ïarap lem ïa u na ka bynta ka bai sumar sukher, katba u dang don mynta hapdeng ka jingsah sumar. U Bah Sis Wilfor Dkhar, ha ka jingïakren bad ka Batesi TV ha ka 27 tarik u Rymphang 2020, u la ïathuh ba kane ka jingkyrpad jong u ïa ka sorkar ka dei na ka daw ba um kot bor shuh ban pynlut pisa na ka bynta ka bai sumar sukher ïa lade, kaba u la dep ban pynlut pisa ha kaba phah leit sumar da ki dawai kynbat ha Mawphlang. Namar ba um shym la ïoh jingkoit, u Bah Sis Wilfor u la leit phah sumar ha ki doktor ha nongbah Shillong, kiba la pyntip ba kane ka kjat jong u ka la kylla bampong. Nga ju shait trei dewïong mynchwa. Shu bylla kat shu ba ïoh. Hangta hangta ha u bnai, ha u snem 2019, bnai ba san, ba nga tih dewïong. Ba nga tih dewïong bad u kun um trai jong nga hi. Kun um nongpynmih shabar, hynrei nga nongtih kata ka por. Kyndit kynsan la hap u ma. Um dei uba heh haduh kata. Heh kumba mulu mala, ba heh tang katne. Ka u shu hap kynsan hangne ha ka siew jong nga. Hangta hap ha ka siew jong nga phlei ka snam mo. Hynrei wat phlei kata ka snam ruh ngam ïathuh ïa no no. Nga sngap la ka sngap. Bad nga trei la ka trei. Bad man la ka sngi nga trei. Hadien katto katne sngi ka sngew ka jingktah ïa. Sngew jingktah ïa ka kjat bad haduh ba naduh kata ka por ngam sngew mlah shuh re ban trei ban ktah haduh ban da ïa teng teng ban da ïa kren ïa dum ha ïing mo. Ba i lok i ong balei ym leit trei namar im tip re ïa kata. Haduh ba i lok i ong phi shong kumne te ym ïoh khaw re i khun da in bam da in dih. Ka jaka ba don ha ka pud Musniang. Ka dei ka quarry jong no? Quarry ba pynïaid ïa kata ka por. Ka dei u Sing Rymbai. Sing Rymbai. Ha. U ai kam tai phi. Oh, u sordar da, u dei u sordar hi ruh, u dei u nongai bai nong ïa ngi. Hooid, hooid. Im tip ruh dei u malik mo, namar u pynïaid ïa kata ka por dei u sordar da mo. Long ai bai nong ma u. U ai bai nong ma u hi, u die ma u trai, u die ma ma u hi. Oh, 2019 bnai ba san ba nga mynsaw, mynsaw. Bad naduh ka por ba nga mynsaw hynrei ka dang trei katto katne por mo. Hynrei bym sngew lah shuh te ban siap shong noh. Ym lah shuh ïa kata ka jingpang ka la jubor palat. Bad naduh kata ka por ngam lah shuh bad i lok ruh i peit ïa nga hynrei hadien ba i lok ym ban sir ban leh jubor ban peit ïa kane ka kjat jong nga. Bad i la lap ong ne, bad i ong balei ym ïathuh mo. Hynrei balei ym ïathuh ïa kata ïa ita i trai bad ïa i lok ba ïeit. Ba nga na ka daw ba nga lehraiñ. Ym dei ba nga tieng, hynrei nga sngew lehraiñ. Sngew lehraiñ mo. Nga tip kumno ka jingim mo nga sngew lehraiñ ïa lade. Lehraiñ pale. Lehraiñ ba pyni ïa la kane ka kjat wat ïa la i para ruh dang lehraiñ pyni ïa kane ka kjat. Namar kane ka kjat ka long kum kaba bam ka ding te. Ka sah dak kum bam ka ding te ba. Hadien ba la dep mynta shu thiah pang ba ha ïing. Shu thiah pang ba ha ïing don, sngew lah shuh, shah shuh re. Nangta shu thiah pang shu pyntip sha la ki para. Tip ki para ba nga pang kumta. Hadien kata te la leit, ban sih noh, ban leit wad dawa shapoh ne hapoh Amjili Shillong ba don kami Doktor Kharsyndi, ba kyrteng Doktor Kharsyndi. Ba ai dawai ïa u Bah Shillong. Ba ai dawai sha Shillong. Bad la leit sha ita bad i ong ïa nga ta bad i ong ïa nga ba i phi shitom kumne te ba ym long re khlem leit sah sha ïing jong ngi. Hangta te nga ong mo ngam don re ka pisa bad ngam ïoh ei ei re, i khun ba don ar ngut. Ba nga long khun ba dung, i ong ïa nga ba ngan pynlut ma nga bad ngan tip ïa kata ka bai dawa bad ïa ka bai bam. Bad nga kylli hi ka jingpang aïu mo doktor, bad kane ka jingpang nga ju kylli ban hynrei i batai ïa nga ba kane ka jingpang jong phi ka long cancer. Hynrei nga tieng mo ïa kata ka jingpang, nga sngew triem palat, ban sih ban leit sha ïing jong i. Ynda nga leit sha ïing doktor, bad nga sah ha kata ka ïing doktor, i doktor te mo, i nongsumar i ju kylli mo. Phi trei aïu mynshuwa, i ong. Te nga ïathuh shai ïa kata bad ngam ju thok re ïa i doktor bad nga ong, doktor mynshuwa nga trei dewïong. Hynrei ka por ba nga trei dewïong, mynshuwa te nga lah hi ban pyndep ïa ki khun nga ong, ïathuh ïa doktor. Bad hadien ba nga tih dewïong hap na u maw, shoh ïa ka khohsiew jong nga. Nga ïathuh kumta ïa i doktor. Ym dei nga ïathuh bakla ïa i doktor, bad i doktor ruh naduh kata ka por i shon dur ïa kane ka kjat, ïa kane ka khohsiew jong nga te, ïa kane ka pung jong nga. Hadien kata nga sah sam na ha ïing doktor. Bad ka bai bam bai dih ruh ki pynlut ma i hi ïa ki khun jong nga bad ïa nga hi. Hadien sam nai ba ngam ïoh jingïarap ei ei mo. Hooid ka jingbam ka biang, ka ba sliang ka biang, ka biang. Hynrei kata ka jingpang pat kam jem tang khyndiat. Hadien sam nai pat nga la mih noh. Ngam banse ngam mih, ngam mih noh. Ngam mih. Ngam mih da poi sha ïing. Tang kumba shi bnai. Hadien shi bnai. Shi bnai tam kumta. Ta ha u shi bnai tam, ta hadien ba shi bnai tam la don iwei, don iwei i briew ba phone ïa nga. Ha ka por 8:30 mynmiet. I ong ïa nga ba, i phone ïa nga bad nga kylli ba phi dei ei mo, i ong nga dei ma nga. Te nga, i ong ïa nga phi dei ita ne, nga hooid mo, i kylli ïa kyrteng nga, nga ïathuh. I ong ba phi dei i Bah Siswil, nga ong hooid. I ong don ka jingïarap ïa phi. Don ka jingïarap ïa phi na ka sorkar mo. Te nga sngewkmen mo ka don ka jingïarap hynrei kat kane jingshitom bad ka jingkordit ka wan ha nga. Nga sngewkmen mo. Mo ka jingïarap aïu mo. Ki ong phi ju shait trei dewïong. Nga ong hooid. Phi ju tih, ju tih. Kren da, kren testing mo, kren. Ju tih ïa kata ka krem kaba long paia. Nga ong em ju tih ka long paia, ka long tih ka direct bai nga ong. Ki ong ba ïathuh shai mo ïa kaba jia. Hynrei nga ïathuh ïa ta bad ki ong ïa nga. Phah noh ïa ka da ka SMS. Ïa kita ki, ïa uta u trai ba pynïaid ïa kata ka por. Bad ïa ka kyrteng jong phi bad ïa ka shnong. Hynrei ïa kata ka por ruh nga phah SMS. Nga ïakren bad ita i kong. Bad i ong ïa nga, bad i ong ïa nga ba duh jingkyrmen. Bad sa poi ka por wan kata ka jingïarap jong phi. I ong hi, ka jingïarap te kumno kumno duna ïa ka 5 lak lane ka 6 lak mo, na ka sorkar mo, i ong ïa nga. Hynrei ngam tip ruh mo kata ka jingïarap ka wan wan mo ba. Bad hadien i ong ba kin don briew hi ban, don briew ban wan peit ïa phi, ban wan sha ïing jong phi. Im ong re ba i dei i pulis. Hynrei ngam tip ban wan i pulis mo. Nga nang mut i dei i briew jong ka sorkar, jong ka government. Ban wan mo, nga tip mo, i ong ba nan ïoh jingïarap na ka government. Hynrei nga mut ba dei i briew jong ka government. Nga sngewkmen ha kata ka sngi ba i ong ïa nga. Te nga dang shong, nga dang shong shabar mo. Shong. Bad la ki khun bad la ki lok. Kyndit kyndit wan da ki pulis. Wan da ki pulis te nga sngew tieng mo. Wa balei wan da ki pulis. Nangta ma shu wan to pulis nyngkong te u rangbah shnong ruh wan, rangbah shnong jong ngi. Rangbah shnong jong ka shnong jong ngi. Wan rangbah shnong. Hynrei uto u pulis mar shu wan um ju kylli ei shuh. U shu ong ba wut da ka ktien u bitar balei phi pyntip sha ka seng bhalang. Hynrei ba mo nga ruh da ka jingdom nga sngew bitar. Ba ngam, nga ong ba ngam ju pyntip ïa kata ka seng bhalang bad ngam ju ithuh ruh ïa ki briew kiba trei ïa ka kam seng bhalang. Te u ong ïa nga lada phim pyntip ma phi te kumno ki tip ban phone ïa ngi. Mo te nga ïasai ïa kata katba lah ngam shym pyntip ïa kita ki briew. Bad hangta bad u, hangta la kurup ktien ka la ïaknieh ktien ka lok jong nga. Bad ka lok jong nga ka ong hangta ka sorkar ka lah hi ban ïarap ïa une u briew. Ïa une u briew ba don ka jingduna bad kane ka jingpang. U ong ka sorkar kam lah ban ïarap. Kumno ka lah, ka sorkar kumno ka lah ban ïarap. U briew ba u khynnah ne u tymmen u ong. Hynrei ka lok ka ong ka sorkar ka lah hi ban ïarap. Hynrei hangta u sngap. Sngap, ynda sngap bad u ong ïa nga phi ju trei dewïong, nga ong hooid. Nga ïathuh ïa kaba shisha. Hooid, nga ju trei dewïong mo. Ngam thoh re. U ong phi trei hangno hangno tang balik. Nga ïathuh hi mo. Nga ong Sing Rymbai mo. Sing Rymbai na ka shnong Mulang nga ong. Te u ong kata ka jaka hangno ka don. Ka quarry mo. Nga ong ka don kata ka quarry kyrteng jong ka, ka Mupun. Ka Mupun. Ka Mupun u ong ïa nga ba, u ong ïa nga kata ka por, u ong ïa nga kata ka por ba, kata ka por ba phi trei bad no, nga ong bad u khun ultra jong nga. Ha ka por ba shoh u maw u ong ïa nga mo. Ha ka por ba shoh uta u maw ïa phi, uta u khun um jong phi u don shano? U ong ïa nga. Nga ong u khun um jong nga u dang pynmih ïa ka dewïong shabar. Ba nga don shapoh. Hynrei um ïohi ba nga shoh ïa u maw. Bad nga kren hi ïa ka jingshisha nga ong ba da ka jaiñ jong nga kaba jaiñ kaba hapoh nga law. Bad set snam ïa la kata ka kjat jong nga. Nga ong kumta hi. Hynrei haduh ban da wan u khun um ruh ngam ïathuh nga ong. U ong balei phim ïathuh ïa ki trai. Ma, u ong kumta. Te ngam ong re ei nga ong nga sngew lehraiñ, ong kumta hi. Bad hadien ba kata, bad u ong ïa nga ba lada jia katba jia ruh, ïa U Trai ruh hap shah, hap rah noh sha kat shaba katkum ka aiñ, bad ïa nga ruh hap shah rah. U ong kumta bad u sa leit noh. Tang kata u sa leit noh. Sa leit noh hadien ba kumba shiteng kynta ma kumto, ngi shong. Nga dang shong ma, nga dang shong, nga sngew tieng kata ka por ba un shah rah ma nga ma. Nga sngew tieng ma, sngew triem ma. Ta hadien shiteng kynta la wan U Trai. Ynda la wan U Trai, ynda la wan uta U Trai nga dang kren phone kata ka por ïa la u kynum hi, u kynum trai jong nga. Ta ynda la wan U Trai pat, ynda dep phuh ïa ka phone, ïa kren bad U Trai. Dei uta U Trai, dei U Trai uba pynïaid kata ka por. Ynda dep ïa kren bad U Trai, ta ïa u ong ïa nga mo, u ong pyrsa ïa nga mo, ka mut ba nga pyrkhat bad mynshuwa bad ka jait, ym dei ka jait jong u, da kawei ka jait, tang ba ïahap bad kata muluk jong nga mynshuwa. Ta u ong pyrsa ba to balei phi leh kumne. Te nga ruh nga khlur mar jingmut ha kata ka por mo, nga sngew tieng mo, ki wan saw ngut mo. Te nga sngew tieng kata ka por. I ong pyrsa balei phi leh kumne mo. Te hangta ym pat ïoh ruh ban ïakren, la wan ka, la phone biang OC sha nga. U la phone OC bad u kren OC kumne ka jingshisha ngam kren ngam thok re. Ïa ka jingshisha nga ong. U OC u ong ïa nga, ong noh ïa kitu ki trai mynta ki, ong noh ïa kitu ki trai, kin leit buh ïa phi sha PHC. Buh sha hospital. Nga ong ki don lang ne, oh ki la wan, oh la wan. Hangta te u ong ïa nga, ong ïa ki wut wut ba kin leit buh noh ïa phi. Nga ong ïa uta OC, sir. Ngam poi pyrkhat ba phin ong kumta ba kin trai kin kit khlieh ma ki ïa nga. Te hangta hi bad ngam sngew nang shuh ban ïakren bad uta OC mar mo da ka jingtieng. Te u para trai jong uta uba pynïaid kata ka por da kaba long sordar. Te u ong ai kren ma nga, u kren ma u bad u ong ap sir ngin wan hi ban ïakren hangto. Ap sir ngin wan ïakren hangto, ym don kam ban ïakren ha ïing, ap ngin wan ma ngi sha tnat ne. Te ngi wan sha tnat ha kata, ngi ïawer ïa nga bad ngi ïaleit sha tnat ha kata por. Ynda poi hangta tnat, kumba shi 2 kynta 3 kynta hi ngi shong. 2 kynta hi, 2 kynta shiteng hi, trai. Ngi shong ba hapoh kali ngam pat ïoh ruh ban rung. Hynrei uta u trai te uba pynïaid kata ka por te ba um ïoh ruh ïakren shi kyntien bad kita ki police hapoh jong ka tnat Ladrymbai. Ym dei hapoh tnat, hapoh office jong ki police. Um ïoh ruh ban ïakren shi kyntien ruh. Hynrei tang uta u para trai jong uta u trai ba pynïaid kata ka por, u Bah Deibor Rymbai, uba ïakren bad OC. Hynrei ngam sngew ruh mo. Ka por ba ki ïakren, nga dang, ngi don hapoh kari bad u trai ruh don hapoh kari. Bad i pa khynnah jong uta u trai ruh don lang bad hapoh kari. Te ki kren la ka jong la ka jong. Ngam sngew, ngam ïoh sngew ïa kaei ba kren. Ki ong ïa nga mar ju dep wan uta u Bah Deibor Rymbai, u para trai jong uta u nongpynïaid kata ka por. U ong ba phi ïa snoh kti lang bad ka Kong Agnes. U ong u OC. Hynrei kata ka por nga ong, wa tang i Kong Agnes mo, shisha ïa kata. Ha katu ka por ngam pat ithuh re ïa kata, ïa ita i Kong Agnes bad ïa i nambar phone i Kong Agnes ngam pat ïoh. Ong nga ong, wa nga sngew kyndit mo. Wa ita i Kong Agnes tang ïa ka dur khmat ïa i Kong Agnes ngam ju ithuh bad ïa ka nambar phone ngam ju ithuh. Hooid, hapoh nga kren shai. Hooid, ha kot khubor nga ju ïohi ïa i Kong Agnes. Mo, ong kumta te. Ani mo ong kumta. Tang shiphang la phah khot ïa nga. Phah khot ïa nga te nga kumba, nga leit hi mynta da u dieng duh, nga rah duh. Te na phah rung ïa nga bad u kynum trai jong nga uba don lang ban synran lang na ka ïing. U ong ïa nga ta shong, u ong shong ïa nga, u ong shuwa ba ngin kren, ngin ring da ka video. Ïa ka jingshisha mo. Ïa ka jingshisha, u ring da ka video. Kiba ring, ki thoh, uwei u police napoh Khasi ne ba long Khasi mo. Ym dei, ym tip na ka West ne, na ka East na, na ka West Khasi ne. Uba thoh jingkylli, thoh jingkylli te don lai ngut ki police hapoh office ta. Uwei, uta uwei tang uwei Khasi bad OC. Ta ka por ba kylli jingkylli, OC um don hapoh ta. OC namar ba kane ka prung ka la kham sma khyndiat ta. OC um lah shah shuh. Hynrei u rung sha ïing sha kawei kamra. Hynrei ruh tang ar ngut uwei u kylli jingkylli, u ong ïa nga, kumno phi pang nyngkong ki sngi? Nga ong, naduh ba nga dang rit 10 snem ka rta, nga ba i mama jong nga i ïawer ïa nga ban leit minibus mo. Ha kata ka por sniew ka kali, nga thuh shai kata. sniew ka kali, bad ha gate hi jong ka police station ha Ladrymbai, i mama i ong ïa nga ap hangto. Shuwa ban kem byrngu ka met, ka por tlang mo. Ap ïa nga, ap hangto ngan leit shim tiar kali mo. Hynrei nga shu ïa kata. Da ka jingtieng ba nga dang rit, ngam lah ban ap ïa mama, nga la mareh bad ïa shai mama ban mut ban kap shiliang, ne kumno phi ong, kap shiliang ka surok. Hynrei hangta nga shah tyngkhuh kali. Bad hadien kata nga la phah sumar hi. Nga ong ba phah sumar hi i pa bad nga sngew bad nga la jem hi. Ba nga la jem hadien kat, ba nga la jem hadien katu ba ka, hadien ba la khlad i mei i pa. Te nga la nang hi ban trei ban ktah. La nang ban trei ban ktah, bad la ban pynshai la ki khun. Nga ong kumta ban pynshai la ki khun. Ki ong ïa nga phi don mo ba pynbor ïa phi ban wan shane. Hynrei mo nga kata te ngam thaw, nga kren ïa jingshisha. Nga ong em, ngam don ba pynbor ïa nga. Da ka mon sngew, da ka mon jong nga ba nga wan shane. I ong balei phi wan mo? Nga ong mo ïa kata. Hynrei ngam dei ba nga tieng. Ngam dei ba nga tieng hangne. Kata ka por te nga tieng mo ba. Shisha nga ong. Nga ong ba ngam kwah ban thok. Shisha ïa kata nga ong. Ngam kwah ban thok. Hynrei ïa kaba mynta hi nga kwah ban, nga kwah shu mut ba nga kwah ban cancel noh ïa kata ka case kata nga ong mo. Leh la ngam ong ka, nga ong ban kwah ban pynduh noh ïa kane. Nga kwah, nga kren da ka ktien steng, nga kwah ban pynduh noh ïa kane ka case. Ba kan kwah ïa no no ma. Kata kaba ki record dei ki, oh, ki record ha thanat. Ki record da ka video. Ha thanat. Ha, ha thanat. Ki record da video, ki tan video nga shong ne bad kunum. Na kata, ha kata ka por ki ong ïa kunum. Phi dei khri na ka ïing ngi kwah jingtip ma. Kumno ne, te kumno phi tip shaphang jong une u briew. Te kunum trai jong nga wei tho, une u briew jong nga. U ba na ïing. Nga tip hi tang ba shiteng por nga tip ma u ong, ngam da ïoh i bra ba por da duk ba dang rit. Te nga ïoh i tang shiteng por naduh ba khlad i kiew u ong. Ba une khynnah ngi tip hi ba u accident kali mynshuwa. Tang mynshuwa te u la nang ban trei ban ktah. Tang hadien katu ne ngi ïoh i bym nang shuh ban trei ban ktah. Tang kumta i ong ba, i ong ïa nga ba ynda la pynkut ha kata video, la pynkut ïa video. I ong ïa nga ynda pynkut video mih OC na poh ïing. Sa mih OC na poh ïing sa phah rah sha. Te phah rah sha ar pila bad nga kunum. I ai sha te, i ai sha te, i ai ka mat sngewbha nga dei da kata ka sha. Ngam tip ba i ai kumno ma nga dei ïa ka sha. I ong ïa nga ym long ban leh kumne. Ban thok. Ma u ong ban i kwah jong kiwei. Te nga hooid. Tang kata u ong ïa nga phi treh ne ban leit sha medical PHC Khliehriat. Nga te nga ong nga treh ban phah check up ma. I phah kali ïa nga bad phah kali ba nga leit check up hapoh Khliehriat. Hapoh Khliehriat ruh ym don jingong ri doktor ym ong ei ra. Ïa tang dawai kuli. Hynrei la wan hapoh check up ruh ym ong shuh ri police. Ym ong shuh ei ei re ïa nga. Bad i la leit buh biang ïa nga sha ïing da ita i trai jong kata ka. I trai kata ba pynïaid ïa kata ka por ba nga trei ïa kata ka krem, i leit buh ïa nga sha ïing. Ita hi ba ïa wer ïa nga, ita hi ba leit buh sha ïing. Ka thliew ïong ka jingjylliew, ka jingjngai jong ka shapoh krem. Ha ka jingtarget jong nga mo, ngam da tip shai ïa kata, haduh katta katta. Hynrei ka jingtip jong ngi ki briew te, hynrei ngim ju thew re, u sordar te tip bniah ïa kata. Hynrei ngi nongbylla te ngim lah re ban tip ïa haduh katta katta. Ha ka jingantad jong nga te kumba 700 shiteng. Trai ka don. Hynrei nga trei kata ka por kumba ar bnai trai trei kata ka krem. Trei kata ka por, man, ka por ba nga dang trei, man, dang kumba shi taïew taïew, ka bai, ka pisa, ka bai nong ka clear mo, ka ai, ki ai clear. Hynrei ka dang ïa ki por nga trei, ka bai bylla, ka dang, ki dang shu mut dang bat da, u ong ba ym lah ban die ma mo. Te kata hooid ka dei shisha, u trai um lah ban die ïa ka ma mo. Um lah ban die te kumno um lah ban ai ïa ka pisa jong ngi. Um dei uba riewspah uta u briew mo. Hynrei u long ba dei hi kumba long manager mo ïa kata. U long ba dei hi, hynrei ngi ïa shah, ngi ïa shah. Hynrei mo ngi te da ka jingduk te mo. Ngi trei ba ngim, ngam ong re mo nga da ju, ym dei tang ka trei duyong. Nga wan hangne mynta. Nga kwah ban khat ïa ka namar balei nga wan hangne. Nga la sngewthuh ba u mama jong nga i batai ïa kane ka kjat mynta dang hapoh kane im dei ba shim pisa. I da ka batai katba nga ai teng teng ïoh sa. I ong ba kane ka kjat jong phi, kane ka jingpang cancer jong phi ka dei ka last stage. I ong nga. Hynrei last stage te nga sngew kjut pang not ma. Ha ka por ba trei uta u dewïong ha ka por. Ki pyrkhing kim ïa ka pisa ba ïa ka bainong jong nga. Kim da ai re, kim da ai da kaba bha. Haduh ban da mut ban ïa kurup da ka kti da ha Ladrymbai. Ha ïew Ladrymbai ka jingïakren bad uta u sordar. Haduh ban bym tip shuh. Bym ai ïa ka bylla te.